Ka eryong ka bojur rengkat uslam kala selat napang ha kasnong nong dau sau sning sina di blok Riboy district ha kajan miet sipoterik wiyayong arajar arpuar kumba ha kapor nyo beji nyo sitengi bin miet uba ebi warjri rang ba snong mulai thu bana katai ka jingja kala khata bat penjulo de ki khacan teli kilong yeng bat kawai ka yeng mani balang katholik bat kabalon ra ru ka jingman sao seki katu kat ningut kinong song snong kaler kalarat napanglin ye kita riding bat pen kelem ru wat iki post elektrik bat pen long ya kasnong bandu boarding bat kata ru wat iki marrem chong kinong rap yang juga terbas nong nong dusau liba juga ketika por ko mentai jumlah dan penpau yang kecil sokya ko bajur kecil snosi ha ko bedai bat kajeng kiu ni eryong bajur lingba menen ke janme ka por kumba nyu siteng ye ha ka ba hado kharsan teli kilong yen ki balakta don ru ki balaman sau jur ha bedai bat keni kejing ke jung ni eryong ni pokas nong nong do sau ko jungi na kaliang do snong isngoban kerpat jur ki bor ki baklor la kalong ya IMLA dan MDC dan burom jungi Sungha ya kaban kai khmat lam hukum kini kapor ke bajia ini ke jingjia basnosi ikilong hiang long sam ki jongi ki baladu no ya ki yeng kisam nadu mnemiet ki la suya thia yadam ki yeng jing pramarjan nakadau jong ke jing salit no ki kisam ki jongki ang kerparu na kabanta ki bor sarkar ke bedai kamtabe ya ke office jong block development officer yang ko mesti siar di blok nusgo bahaya ka ban yarap lem ha ka ban penyo kuno kalan jing yarap ha ka biya dai ban kinong song snong be e juni hakum ke dikekap ke bama ya ke jing bai ke jing jenja kum juru na kaliang to snong ni sngo ban kerpat na ka banta ka MSCL nomor bon ki pos ki bala do bat ki bala dukut ha ka jing ki eryong ka bamenen ngemte bahado kanu sngi ngin yo lai kan kta ya puli puthi ki khna ki khon jok snong kumta gi da kerpat ya office ke bari pai electricity ko kin sngo bah ya ka ban wan no ban maramot no khamkloi ha ka bi dai pergini ki post lai khnang ya ka ba kanam ron jing thot ha ka bi dai ko puli puthi bara ka bi dai ki kam apo ki mlang salang khamtam hone po snong ge jongi ke bajia ni jingjia ko sngo si menen kejanmien pengida kerparu ya ke agriculture department kebana kalian jongi nongrep ki jongi lingba ke jingwan jongi ke cyclone menen demie kalak tak sibun ha ka bedai bakarep karem ke jongi dan ki jingthong ki bedang dei banmi ki bedang dei bon pur re kila kelon lut kila dukut lut kila don sibun ha ka bedai ke jingdu nong ha ka bedai bakarep karem na kaliang jongka dorbar snong ha ka jing khain kelum ya ka jingnut jinsap borok ha ka biadai bat ka jing wan ban penjat na kaliang jongka ke bor ke mariam ke jinglut kam duna su ya ka sanlak la ni indru lak tingka ha biadai bu ke jingjia kum ta sai sin ida kerpat ki bor bahalor sung ha pelam yo ilam akum ke khap jongka jingjia ke ba snusi ne poksong ke juni khnang ba sai sin pat kin la ban maramot biang kin la ban yeng biang la jong ki kejat ha ka be dai bat kini ki jingjia boro tangkat ni na kaliang jongi kum ka snong gi wan ban sngo kren jong phe kam tam ning ba kini kilat patai kubor thnai ka ba kan long le se yo don menuru ki badon ke jinggu i na ka banta ban ai kiti kamon kiti kadiang ta kinong song snong gi jongi ki ba mat kini ki jingjia phila ban wan phila ban yarap ini lingba dagaba pinwan bani kundo lingba kinong ilam snong kna ke ba pinyo e gijintep ki ba benya bat ki batikena